Uba wan hapoh ka constituency jong phi ba kwah ban tip ïa ka date of birth jong nga lane ïa ka snem kha ka jong nga. Nga shu kwah ban jubab ïa i tang katne ba nga la long qualify ban ïakhun ïa ka Lok Sabha seat. Bad ym tang ïa kata, wat ïa ka Rajya Sabha seat ruh. Nga kwah ruh ban kren shai sha une u riew rangbah ba ka jaitbynriew kaba la klet noh ïa ka riti ka dustur ka long kum utu u ding khlem ki thied. U ding khlem ki thied u long uba ïap, bad ka jaitbynriew khlem ka riti ruh ka long kaba ïap. Ki mat, ki jura, ka riti ka dustur, ka jingpynneh pynsah ïa ki, ïa ka snap kaba kyrpang. Ha ngi ka RDA kam dei ka nia ïa ka wang ktieh bad phi, hynrei ka dei ka mat ka jura ka jong ngi. Kumno ngin ïada ïa ka riti, ka jingïohi ka jong ngi ka long ba ngin pynkhlaiñ ïa ka Sixth Schedule. Ym dei ban pynduh bad ban rat dyngkhong noh ïa ka. Ka jingpynkhlaiñ ïa ka Sixth Schedule, khamtam eh ban pynïoh ïa kata ka bor thaw aiñ kaba thikna, da kaba pynïoh ïa kata ka spirit jong ka Article 200 hapoh ka Sixth Schedule, ka dei ka commitment jong ka RDA, khnang ba ki kam bei riti kum ki kam ai jait kpa jong u Khasi kin ym ïoh lad ha ka ri ba ïeit ka jong ngi. Kata kam dei ka jingïania, ka dei ka mat ka jura. Ngi la kren da kaba shai ba kum ki seng riewlum haba ngi campaign, ngi kwah ban ïohi ba ki paidbah kin thep ïa ki seng riewlum. Bad balei phi dei ban thep sha ki seng riewlum, ngi la pynshai na ka por sha ka por. Bad ka dei ka jingshisha ruh ba na pdeng jong ki seng riewlum, wei ngi dei ma ngi kiba ngi la pyni ïa ka dur ka dar jong ka jinglong riewlum ka jong ngi. La bun tylli ki snem ka HSPDP, la 50 tylli ki snem ka la pyni ïa ka dur ka dar jong ka jingseng riewlum jong ka. Ka UDP mynta la 26, 27 snem ka la pyni ïa ki. Sa ka jong phi la ka dei ne ym dei ka seng riewlum, ngi hap ban ïa peit ka long kumno. Bad na pdeng jong kine ki seng riewlum ka dei ka jingshisha, kam dei ka jingïakawang nia, hynrei ka dei ka jingshisha ba uwei u kyrtong u dei na u jait kmie bad uwei na u jait kpa, bad ka jaitbynriew ki hap ban jied ïa kane ka election halor kata ka nongrim. Kata ka dei ka message kaba ngi kwah ban shai, kam dei ba ngi kynthoh personal, hynrei ha ngi ban ïada ïa ka riti bad ka dustur ka dei ka mat ka jura, bad ngin kren mynta bad ngin ïakren nangne shakhmat ruh halor kane ka mat. Para ri ba ïeit, kam dei ba ngi shu kren kai ha kaba dei bad ka riti ka dustur. Balei nga ong ïa phi ba ngim dei ban shu kren kai? Peit ïa kaei kaba la jia ha ka ri India hi baroh kawei. Kumno ka jaitbynriew ka jong ngi ka lait na ka jingshah pyntreikam jubor ïa ki panchayat. Ka la don kata ka aiñ jong ka sorkar India kaba ka khot ka PESA lane kata ka Panchayat Extension Act. Kumno ka jaitbynriew ka jong ngi ka lait, ka jaitbynriew ka jong ngi ka lait na kane ka jingpanchayat bad ki dang neh haduh mynta ki dorbar trai ri ki jong ngi kum ki dorbar syiem, ki dorbar hima, ki dorbar raid, ki dorbar shnong bad ki dorbar kur, ka long halor tang kawei ka nongrim bad kata ka long ba ngi ong sha ka sorkar India ba ngi don ïa ki dorbar trai ri jong la jong. Lada ma ngi mynta ngi ïa pynksan ïa ki kam ki bym dei katkum ka riti ka dustur jong ngi, hato ka sorkar India ka dang burom ïa ngi? Ha ka por ba ka sorkar India ka thmu ban weng noh ïa ki dorbar shnong ki jong ngi, ban wanrah ïa kita ki village council bad ki municipal council, na ka liang jong ngi ki seng bhalang, ki political party kiba pher bapher, ki seng niam kiba pher bapher, ha ka jingïatreilang bad lai tylli ki district council, ka Khasi Hill, ka Jaintia Hill bad ka Garo Hill, ngi la ïeng lang ha kawei ka sur bad kata ka long ba wat nym bujli ïa ki dorbar trai ri ki jong ngi, namar ba ngi don ïa ka riti ka dustur la ka jong. Lada ngi pynksan ïa ki kam ki bym ïadei bad ka riti dustur, para ba ïeit ba ïeit, kynmaw ba ka sorkar India kan ym burom shuh ïa ngi.